namar ba katukani benai ngala tho ki belong ki kerja quotation ki jing tho ki junga ki banga jusokna ban bu haka status ka junga haka warsa tik oi ni ki jing tho ki banga tho nga tho spong tlen te le se te bi pi ki status junga na pi kala matai to te kam le te uni tlen kat kum ka linkot namar haka status ngimla ban thap bon ki kin tiet pi u eu tlen ngabu ka jingkli pi u tlen hi u yeng ya ka kamai spa mok ka ila mai phang i kong lu ba u ai ka spa pi tama unum ai e kum tu klem da le ye yu tang ba da ka ba penyap iki brio kita kamai spa da ka ba penyap iki brio temut kidon kita ki ba lai thu khna bi don te ki nong ri thlen kim don te ki nong ri thlen kidon kita ki nong be nong ru ki men shono mo lai thu khna ki nong shono bat kita ki nong shono ki jupenon kam da kata ka shorten dep le ni ka yak tam sneng begiong yak tang sneng ho kemut ban ka yak tang snem te makini obrio te hakani ka juk ka bangi ementa yen hab ban ye kren ken ki kita ki nong ri thlen ki kita ki ba ki men shono le ni ki nong be obrio ki nong be nong ki ba penum spa ye kita ki nong ri thlen jong ni ki juk ka mamata te nga thai ki kamat ka ba ye dei por ba bangi ni kren te mut u thlen u yeng ya ka kamai spa ban ai spa da galinti ka ba penjat da galinti ka ba penyap lingkot ni sha da galinti ka ba penjat da galinti temut ha bangi kren bor langut ka wei ka phang ka bangi i menta ka long ba on penjat ye ka jat men riu ban pen mentoy kita ki bari thlen te dondu pat ki nong shono ngin hap ni tar ki kita ki nong shono dan ki nong be nong ma klem ki ni kita ki nong ri thlen ki nom yo brio kin bam mo te nga thrai kata ka dei ka ba ki pat ba ngin hap ban ringdur ya kata ka khana tang sapong thlen kat kum ka jat men ri ko jo kadi kata kita ki bangi om kin nong elam nye ringdur ba kita ki nong ri thlen kita ki beri kepada senda jengki ki balong pat ki nongeram ki jengki hi ki de kita ki nong be nong ki nong shono mo ke bangi penyesrim ni ringdur badru kai ke baki ki penan kam nilai kran ya ka yap tang snem lani kata ka shot tendap kini kita ki nongeram ki jong kita ki nong rislen ki lek ken shekini ki pat ba mo menta ti kim lek shu ban shono ban khap thlen lani ban ada gaya tang snem kilai ban pen thami pat da kijing pen bit ki ba harukom yakini ki beri ki lului ki shida ban ai pisa yaki dani ban kular kam ban kular jam yaki ke bam la long kai stream hi ba kata gaya tang snem kata ka shot tendep mo ka tem ngila long gaya stream ha ka baki kini kilai ban pen thami namar ki beri ki bangat ha ka hau men shono ki om kilong kum bit tamo ki ngat kim nang bani khon ki bot ban perta beri kim la katri kata ka shot tendep katri kata ka sharpen bi te kalong ga ju tingi sung thu shai ha bangi ringdor ya utau thlen ka ba kum bangi mangi matang i ba kita ki nong lam ji ha jaka ba ki long ki nong shakri ki la kala ki nong lum spa na tarang yong ki nong ri thlen te ba ki nong ram ki jong hi ki leaders ki jong ki ha ki shnong ki thau ki balai ban pen thami upai ba ha jaka ba ki nong rap ki long ba ki nong shono ban pen thami ki pai ba ban penyap baling yong ni penokam tin penyap men sure ki penyap yo tu brio ba ki le shono mo ndai mena ki penyap ya ka lawai jong ga jai bri ya ka future mo jong ga tu ka yeng ka sem ya ka shnong ka thau de hang ta le sing ila ban ring dor ya ka ta ka jing kren ka jing hapreng utong nong ritlen hapreng kita ki nong shono ki badan hasenda nong shono mot ki batip lut ya ka kam ka jam jong tu nong ritlen mar ki tip lut hang nu ribu yo ta hang da ka nu ka lat ti ka don ka jing dei ka ba jan ba hapreng jong kini la da uni nong shono umle la ne umyo e ka babeng le si ka kam ya te ka deal hapreng kini ar mo padeng nong ritlen nong shono ka dei ka ba klan ba bakini mentoy lang bat ban lek ban pen thami pat show ni pat ba over cheki shnong mi thau cheki constancy ban lingba kapisa ka jang aisa lesi lingba ka pen sngob hai ki da ka kiat ko ka lek pan bam pikini kini bor khoi kilong kita ki ja pen shobi pen thami ki pai ba la ni ka ta ka shot tendep ka bang lam ka tin ka ba khamring khindiat ngala ban nganum pen wandur ya ki pai ba nong bot kum ki thlen ka liang ka jong amo kat kum ka jing schem ka jing songtho ka jing lam shim hi kini ba kilong ki riu pai ba ki ba sha be nong ki ba haban phet yap no to thlen mo ti ke ba pelong ki riu pai ba jing pa ba kilong kum ni ke ba kin kala man sha dor jung thlen ko ba kren pa kalong na mar ba phi lada phi wan
Naru kitu ki snem kat kandai spa anyu puar. Hadi melayo ya ke jela. Kadai da ke jing rehemen sim, ka jing trang gaman sim, ban yo no ya ta ka jela le jong. Ka jing kwa dik no ban yo long try ka ri le jong bin ya like no na ka asam, bangin dong no ka jela ka ba pura la ka jong ngoh kum ka jai ben ri. Te bat bakata ka jing rehemen sim ban yo no ya kata ka ri le jong. Kamdon ka kampat don ka jing kwa spa ka jing bentoy shimet ka to ka pot. Ki beri kim pat perkhat ka jing bentoy shimet. Kum ki pat ba. Kita perkhat baik ke bit ke biang, bakari kan im kari kan shay kan jai beri kan kiu. Bat udi upai ba ngasngu ngim la ban keno tenre ngan sapoi sya kata. Hi boleh upai ba okulan long kumi. Upai baru hadian bola ula jet daga ji. Daga jing kim iti kila sei kita ki beri ke bit ke biang. Ha kita ki snem. Renga iba ka don ru le sei ka jing sting. Nakileng ke nongelam ki jing hadian bang yo ya ka jala. Nagasan snem syaka post snem hadian kat to kat ne ka wan. Nomor kat tim ke jing je kapor ke jing dawa ka don haka akishno git hawa ka jing ka kam ka jam ngilan nangiroi kala nang mi ke jing dawa ban anda kila sedang ban mi ke jing dawa upai ba sedang ban mat ye ke jing sedang ban suthu ba kata ka ka bangadi ngam yu shu ko mamun shwa mangila sang ya bon pa kishno ngira nang he ki surok ki ngilakwa ki surok ki babha ka jing don kam kala nang mi mo ka jing dawa ka ju upai ba ti di hang ta bu upai ba upet chigno mi khma kum kinong erap kiban wan ra ya ka roi ka pa kiban kentiu ya ka yo ka kot hi ti hadin bu pai ba yo i kita gi bang kata kawan ka jing sngew jlep jing pai ba ban jet no mi khmat hi kawan ka jing sngew jlep jing pai ba ban jet no mi khmat namar ki ong kan men toyu ngashul pelong he yu tei ngim men toy ye li ulas sedang kata ka bor sngew thu jing pai ba ka sedang hadin bagi sngew thu ba kata ka jing jet no mi khmat pleng kamon ra jing men toy ye ni don shibon ki jing duna don ba pe don ba khmi ngi ti bat dei ka bakum kata kapor bati mi pat kini ki brio mo ki bari kita ki klen ki bengela banong kata ka agani ke juk ki bashim kabu ya kata kapor namar ka failure jung kini ki nong ilam ke jingi ki mi ini ki brio ki ban shim kabu ki ban le men le pen thami upai ba bangin alat ini ngindawan mengi kabor te da ka baki ki terwaru ye ki jing ai snubha ha kapor election le si ban ai snubha ban ai jingerap ti kawan ke jing snuthu bakla ki pai ba uni brio menta umpat long le udon ka man sim manirap ini la da job le uni temot unle shibon ki ki no syaga bakum kita ki candidate dan ki kertong badi hang ta bas dang ban yo rung kli besuk kli ki rishim ku bu haka politics haka sin syaka khara tenre onda menta ari ki bakum kita ke long khong pong kam long pan ban ku baki kula pai ba unang long dukha shu learning ong long frustrate shu akten mo long desperate haka kten phare ulong dukha man sian ulak mi leti de namar kata daung ibu pai ba mata ushim sting sida pi de hang takan bakadon ke jima upai ba mata shane asu nangi persang ban elak ba tong jet shane asu utai ru uju uni uju ta ta kadon kar kom suthu bakan lain ni jet inu uju ubanum train nam taji uba ai pisa shim thap bam ai na shim lani nai le thap bot sho kadi kata ka ba polo bakan sami kani ka jinglong ka ba ngisem chitom mantang ini keno ino mantang ki sedang ban don ki bakli jingkli haba kam ta kami swa ka sian nem bi swa ka peleng kabut ngin keno ipai ba keno ino ngam nagle jonga hi nganong ipi kat kom ka jingsam ka dei ki nong lam ki ba pelong pai ba la ban ben ki pai ba pi pila banong ka jingkli ke ba andre kam dei ke ba ka jingkli ka ba pelong ba kin bon ki seng balang ka ba pelong ba kin bon ki seng san perthe pi habang seng balang hakipor kiba kimi ki seng balang ki 79 sedang ban mi perthai ki seng balang te kimi be da kawai ga thong ban syakriya ga jai mrio ten ringim la ban lai adin kata kimi sakat tu ani ki seng kiba so dei banum don shu aga seng gi samla puli la mar ngam dei shu samla puli ka bahai bengi don da kawai ga seng ki kan hon daga jingthmu go babha hendrei andalaya bon pai pi haka perthai le ne ke imlang salang om tong bru babha badan om tong bakwa ban toi go babha ki dan ru ki briu ki badan da ki kom perkhat mentoi shimet kadi kata ka pa perlong le si bikin semi kita kiseng om ban syakriya ka jai ban riu rei ban long pan ban kala mentoi lagi ti lada kini kiseng ki badan kat ni hakari ga ji ki yang shisha nam ta gari ba ka jai ban riu belingin nang sir kum ka jai ban riu kini tang ki presiden ki sekretari lasngan agar ri jingi banida kata kata kawai kaba apa dah bang ipoi shi ki seng san perthai
Hi ngathai kam dei tang hne ha ka jaga ji bagi bon ki seng sain perthai rega shlong namar ba ha ka ne ka jaga ka ji ki briu ji ni ki ngalap nong kat tu kat ni persen na ki nong the bot ki don ka ru kom perkhat it seng ha ba ki it ye ka seng ki long blind be mala be ka ni ka seng kim tip ka train em tre ayu kim tip ki bot be te ha ka jing tre kam la ram ta ha ka jing ya linti la ka don ka jing tung kho pring ki nong elam ha ka no no ha ki ni ki singi mata ling i ka jing pat kam dei tang ni ki jela ki ki pat ba namar ka don ka conflict of interest tela du briu ba kwa ban tre bha mata udon ha ka party ang la bano ndai la ka leadership jo ka party a kam ya hap ye ka ji thu ka ba ha budon unum la ban don ka ya su ha ban sei ka party tende unum la ban tanut ki ni ki nong ka shan na ka ni ka party a namar ba kindan ki ban it man la be hi te ka shong menta hakipat ba la kipat ba ki kwa ban duna ne kam mla ban khang ban pen mi seng thmai no phi ka shong register chu pai ba mene baling ong ngam beng pai ba phi menta la ring i ki khna samla ki ba jot ha kari ki ji ka long ga jing long bri bang i beng de ki ni ka no be ki ni muat ka da ba phi nga ngam nge bu tai khon samla jong i un jot hang tai lem da ka don ka daw ba ka la ban long ga jing esting na ka yeng ka sen ni feel ni yeng ki rim pe yeng jing ki trot ngam tep ka don em ka sneng khon ka kraw khon na ki ni ki sing ki ba mata la ka duna ka long kemi ka long pa ban pen he ban pen san pi kemi lenti ko no ki khon sama jingi kin tep ya ka akor ka brom ka hiar ba ka akor ki ni ki sing ki khna sama jingi da ka brom nga ko ban pen pa wa ni ka por ki brom tang yu bru ba ki ithu ba ki don kam la ki ithu I kong lu bi di mis kin brom I la kim ithu I di kong mis I kong lu thai bi di mis le si ka rem ji ka compare kim di ru si krem akma ji kim sale le kilam na wi di I kong oni mis kin buri no ka pen I ba ki ithu tang ya ki buram tang ba ki ithu don katan leni ya u ba ki don kam kala her do ngim de ban beng namar ba lakha yu nu briu shaka pathai am sim lakha phi rang kat ba ka jing runar ka jing nong ka basni kha ka jing lui na tarang ngi pe I ki khlun hapo ka sao san snem ni shia bi ni ki ka tak innocence mo ka jing long lui ka don ha ki ndai la ngim nang pat ban pen he pan san ni ki ka long pan ban ki riu ki ba triem ki ba pen triem ni ka em nang salang tinga phai biang shu pai ba nong bot bale ngam kno yu pai ba nong bot namar ba ka ka pawanra ya ka ni ka kerdan jong ni pai ba nong bot ha ka ni ka kerdan ka bodon man ta ka ba sale shu ko ong iba mane let pan bai piknik namar ki snu ba ka ni ka ditang ka festival dal ada election ngimi issue ni ngade ban yo nok man ta ngade no yo bai dawai nok man ta yo man ta kia ndrei la da ka di ka kamram ka jong ki ba snu thu ban nom ben yu pai ba ya ka ni ka jinglong ndrei ban yeng renti ban kombai ong mane ban educate ban pen snu thu hi ngani thu I kindiat ya ka personal experience gitu ka ka bangana hanong kram constituency ha shwa bangan long MLA kala don kata ka kep ka baki long khme ki ra teng mo ye ki khon she ki ying jong ki nom khmat balik pan bai doi re ondang along MLA ma kam don shu ko kata shi post na kam don ka jingwan pan bai doi kam don kata ka jingwan pan bai kya namar ble ni pen so thu tang bangi haban tre ke ye ka bangi de ban tre ko ki MLA lalu pai ba man ta ka MLA scheme ka por jangan yo shiklur tang SRWP mentang so ka ki arklur ladang kam baklar kat bat ki week ISYDP DTFM ISCDP CRRP ki week scheme ka bon ladang ngambak kala poi kumba arklur arpu arlak she snap te lada u MLA u bread ye kani ka arklur arpu arlak ka constituency kadon ka circulation jong ka pisah po ka constituency ki briu ke yo mentoy nganai nuksa mentah po no krem constituency ngaying beduk ya ikong ini yo ndi tamai iba yo mentoy na ka ndi ini ikong ba yo yeng beduk nanga na ka scheme MLA kam de nanga mo ka de na banga pynmang kum MLA na ka MLA scheme itit block no ba bi tu tai yo lang itit pack kemut ka don ka circulation jo ka pisah timut kibri ki yo jingim timut do la ka bread ndeke ka sungsi ek ni singi ngi ikot kubor ngi hateng ko kubor no senyang MLA no senyang MLA se wa na pro jong se kani pi kamla ban mi kani ka rukom kamla ban mi ban no senyang MLA so ko bakala pa iba ya kata kade kata kan ga baki pen bit be so baki ana pala jong na tara upai ba usno ki MLA kom ki blay nama ubut ka hok jong ki pai ba hok jong ki pai ba ha jing sha de ban ong pynmang MLA kata usu pynmang de ngi de tang bang isu pen plan ya ka scheme te ken kata ka de ka daw ba te namar kata ka daw ka de ka kamram jing ban lech ki pai ba ban hikai kai ka kamram MLA kumno pinchi di MLA ka kamram jong MLA bat ka hok ka jong phi
Lara pile ya kata upai ba kelab yang saya jingno ko banito. Pi ngako ban kut yaitu ki jingbun ki parti. Kia ngen pek nuksa ke Delhi. Pi apa ki pai ba juga Delhi ki bread ya ke BJP, ki bread ya ke Congress, kini kalau ada ki established party, ki wanra ya ke up. Temut ke dentang ke up mentah. But ke deliver, ke perform fi. Dia apa ke perform upai ba wah lahat bai. But you jing mentoy. Ndai lalu pai ba mentah une be ke Congress sama bu ya Congress une be ke BJP kan memi perthai ke up. Ke dei bangin lek pen pensai pai ba. Ngimla ban syuit malai ki pol parti, di ban pensiun di penting. Namar ban syuong ya ke parti, syuit ya ke parti ketika nongrim ke. Pi ngan pai chali di, mentah don kibri ong au ba arden uba pet seng syui. Ong ngarang la bang kriak na ke seng bang dia bang kriak na ke nongrim. Pi kiseng di dei tang ki kerteng. Te namar ka por le sendrei kata ka de ka bang syuku aban benrap